Let's go. Ka Mona Lisa ka dei ka breu ka ba pau nam bha ka balalap ha ka jakale niam ba he du jong ka Hindu ka mahakam ka badang ne hadu menta ka Mona Lisa ka la pau nam na banta ki khmat rong blue jong ka bala sapriang bha ka video ka bala ringdur da we ubriu na mar ki khmat rong blue jong ki bala pensio be ja babon ki briu ki bayu i ya ka video ka bala viral bha hapo India hadu banda kring yakin nong snaplim hapo India hadu banda pelong ya way u astan director ban lejwat ban lechau yaka nabanta ban khot yaka ban ak haka way ka film ka bakerteng de Manipur Diaries kane ka Mona Lisa kala poi sa Mumbai nabanta ban ring yaka film bat u assistant director hi ulawan ban piang sobha yaka daka kali ka Mona Lisa ka dei ka breu ka baponam bha haka jing rakhe le niam jongki Hindu ka ba he ba ka bala tip kum ka mahakam ka bala poi menta sa Mumbai na Maheshwar u Mahendra Lodhi u badai u nong yarap jong nong penyat ya katai ka film bat u Sanoch Mishra la poi jala de sa Maheshwar jong ka jala Madhya Pradesh ban le chau ya kani ka Mona Lisa bat kine ki la ya kren ru bat ki bahaying asem jong ka Mona Lisa bat nang ta ki la phasuk yaka ban le chapo Mumbai u assistant director u Mahendra Lodhi u lai kandu ru ya u in charge jong kathanat jong katai kathan u Jagdish Goyal ban pha yaka Mona Lisa bat yaka ying kasem jong ka daka basuk u Goyal bat ki wepat ki pulit ki la ya shondur lang bat ka Mona Lisa bat ki lakit bokit riang yaka bakan yo akamet ka pokoj bakia haba kadon ha Mumbai nabata kani ka film kabanikong jongka ka Mona Lisa kham menshua ka dei ka nong song madan ka badi ya ki jingding clear kum ki mau rudaksha bat ki shivling hakata ka jakale niam ka bahedu ha India ka mahakam ka bok kan usip kalawan haka klempoi perkhat lingba ki khmat ba itanat jongka ki khmat rong blue jongka ka bala kring ya babun ngut ki briu hadu bakan yo alat ban akha we ka film ka baponam ka ban sapenmi kata ka de Manipur Diaries ha kani ka film kan akum ka khun jong officer sipai ha ka film de Manipur Diaries ka jingring ya kani ka film kadang ya chakmat hanong ba Mumbai bat ka Mona Lisa ru kan let shahi kai sa Mumbai bat chaki we pat ki chaka nabanta kani ka film kinong simanta kani ka film ki kentup ya ki aktor paponam u Deepak Tijori u Mukesh Tiwari u Amit ru bat u Anupam Kher un ak ya kabanta jong officer sipai hakate ka film kat ba ya ka Mona Lisa un yo i kum ka khun jong u ka Mona Lisa kala lecha indur ringkat bat upa jong u Vijay Patel bat upara jong ka u Rupan Patel banang tay kan lecha Mumbai daka lingsun Henry ban like nya ki social media ki YouTuber bat ki breu ki badon channel ha Maheshwar ka Mona Lisa kala poi sa thanat Maheshwar ha ka permit hadin balai keren bat u officer jong katai ka thanat ulapan bej ban pintik kena ya ka jingsngan jong ka kat ba ka dang ya keren bat katu kan ningut ki breu ha thanat layu i ka Mona Lisa ba ka pong ya ki sut salwar bat ka i kumba ka snguk men bha ya ka jingrindur ya kata ka film ki kmi ki pa jong ka Mona Lisa ki la thu banadu ba ka Mona Lisa ka la poi sa ying kala don ka jing yalum lang jong ki YouTuber bat ki breu jong social media channel sabar ka ying jong ki breu ki jisong sabar ka ying nadu ka por hnru ba jim step namar ka ni ka Mona Lisa kalai kendu jing ban mi sabar ying ru